Kane gede ke yo nong stony. Kabede ke we ni ki yo bala remba po West Kasil district. Bat nadu undain thai ya kane ke yo. Lasdang ban penlong yo ka we ni ki jaka ya ka bala tip kum ka maupeng ha ka snong nong stony. Henre namar ke jingred jong ke jaka. Ya kane ke yo lapen kenriano ka we pat ke jaka bala ha pok snong new nong stony. Bat ya kane ke yo lapen yaj bat pej ta ko opes jong usiem ke hima nong stony hadu mentah. Ha kane ke yo la jan baro ki jajing de. Lane ki mar ki mata ki la download. Bad ha ka shiti yo ki don arjaj ki yo. Kata ka sngiyo he bat sngiyo red. Hey, kat ku ke jing kim ke barin ke long ka office jong si master ka yo ke don na master. Atu mencoba. Te kara sini tak cek son kuntai. Son indung kon kara di office ka kayo bila kalau kita ba namar kata kanyam kata sekolah kata setuju ini kita pun kaleng kahima pada kiweru kita wan siyo bisa letak sunyu tu makan punyata nak kena Jepang bekerja punyata nak kena setiap susi kesen lagu takim cuci orang nang hema kata perit cakap malu belum pedang ri nalor kata porba ke polis station kata huteh TGI bagan ni kita kedai ke hari Bamlang jom sebuah penyair sim tu ramai sini kan kami. Jangan luar kata empat dan beri tu apa terketiak ai bawan cong sini. Ka ai ke bala penlong ya ke Hills News Network ban wanra bat pen i shapi ya kane ke kubor ha ka bai dai bat kane ke yo kalong ba kumno pintip ya ke jingyat lenti bat ke jinglong jingman jong ke yo ha ka jingjurep jong ka Hills News Network ya kane ke yo lalap bawat la kene ke yo kade ke yo bala rimba la ban ong henre ha ba phai pat siki babun kiliang ki balong ka jingbit jingbiang yi ki nong sheng yo ye ki nong wan yo kadang duna bha ha ki babun kiliang kata ha ki linti ki singkeng ki badan bun ki ba kho ru khoram bangirung sepo kene ke yo nak benta ka basa khmat ter hadu ki benta ki ba pedeng jong kane ke yo nilap ba kalong sisa ke yo ko be isngan leng ba ka jing don jing nong shang yo bat ni yo iru ba ka don hi ke jing kho jing suba henre ha bangila poi pat kham cheneng nilap ba kane ke yo kala dap satang ki senyum ki yengja bat ki jabok jaban ha ka ba teng ha bangi pej ke isatmet bat ima bat kane ke penlong ki babun ki breu bakin sim ka bu ban le i kam sneu bat ki wei bat ka penlong le se ke jing sneu teng wadi ki nong shong dukan jing be knu ne po yo de ka de ta ka wei kalong ba ki don mata ki ni ki nung kiat ni dalam minit dan itu apa nunggu normal ba nimat nak syukur singshari ni kam da ken kan ni ka pring yo kan ni kan ha jing ko jing suba kan ni pring yo ka biang de kan ni seneng bade de ka long jing ya kreatif normal ba ka wengan nam keno yo sim mereka ba kau tam klong ba kini kita ba live ini di Jakarta sina dukan me wan sina de wasang tor kin me pendep in mata ba kim pendep yang di Jakarta kalau bang ke Jakarta indal bari ki ban pen kanal ni ban nek ini kata kedai nak tahu kong bau pa ba ukne buram ni kan kedai ajmun ni kenim tak long ba si menta ya nomor kita la kita buat ban ayoda la kita kina ban pendep dia ki budeban bu no da ke put da ke benai da ke sedam balar kini kita kan kim nak ban tray apa kata ki benai da kan altar usai da da kuipat ai no si kuipat kane ke yo la ban ong ba kade ke yit khmi jong sor nong stony henre ha ba phai biang sa ka khoi ke suba ki kattu katne ki nong shong dukan ki pen pau ba kane kade hi ke jingle jong ki pai ba la ka long ki nong shong dukan ne ki nong wan yo ha ka ba kim shim la parkhat henre ki la shubrat pathar kumta ka don kam ka jinge trelang wede ka jing khoi jing suba ti mat ka shong hangi hi we ki nong shong dukan bang ne bu ya ki ades ya ki mo ki dasbin ba ka jong khnang mo no sar usuk ban pen khoi ni henre la da mangingem ya buram iwe pat
ni pen koi isu ya kan ter ya bread kumar kunang no kan dun ke jikut nom lai ra ban den koi amla ban len ba ka ne ki yo kat ban ang yat kisnam la yo i bakalan ang keu kham tam ha ka bai dei bat ka khai ka pateng bat ka jingkiu ha ki nong wan yo ka bala ban ong ba ka ne ka de ke yo ka bap teng jong baro ki nong song snong jong ka district namar ka don ru ha po ka district headquarter sedang bersyong jauh ni nak urus nama ajar sana ajar ni jing ek ke kan du bagi hang nak po yo kita sipun ke jing ko we ke de ke kalentik sangken ka bom bot footpath jembiang kita ko koram ke ba pilak Malaysia da ke ba pe ki footpath kita ka di we kau wei pakai jeng ek kabang ikut di studio kelong ba ngim don jadi sekali ba di batik kana ni benda kelinga jonga personally ngakwa ong ba larang ikwa mat pun bhai ke ke yo kelong ningkong bang ningkong ihaban pen bhai ke kelenti yai kejat mak footpath je balik nak ke galat galat dari lei kini ki jaka bakam sadin lei kemot ni isang sot ba long su ban ya jong usiem man uston balik mi ke yo ba long ke balak kan penha lakin maramot no ikni ki ba ni ra menta tungin ya khmi ka ei ba ki bor pen yat ya ka ne ki yo ki don ban pen sngaw ka yo long stoi ni don kam sipun ban penha ka jing penha jong ni ki yo balong hagi ba pun ki benta ka benta ka ba syak mat jong yo bat ka benta ka ba sya kli jong yo ka benta ka ba kham sya kli jong yo kalau don ka proposal nakaliang jong government lembaga industri ban sina ya kata ko urban hut taka skim gede naka central government kawan lembaga office jong industri ya kata la depa ka proposal la de blero survey ban nakaliang jong ka industri menta kadang ap yang sanction lima nakaliang jong ka government tip nilan yang mo sanction kemudian ni ka benta ka ba sarana trong này yo tingi yo iba pun gitu kan hantu kila sukam diberi mat kimla pan senane na gitu bidang tip dan rei kala long ban kecing i jeli kecing jabo ya ka yo hat tingi persyang yang taban penbedi itu lembaga ta skim urban hat tika benta ka ban dingkong ka bangin le ni nak mat kalau ya ka futpa nang ta ya ki di side trade ni nala ba ban weng ya kecing jabo kecing jaklia ti kata kadai ka penta ka bani ni perkhat kumno bangin sim ya ka sinjang ka bani kong bangin permahai bio ka bani kong kadai ka kamram jong kinong song yo bakin nyo ko re kata nama re maki ki ba song hantu dai maki ki ba ya kandu ya ka tu ka jing jabo ka jing jakria ka pamanas ni re la ka maki ki pen jakria bakin saong ya ka hima bakan pen khoi kata ka don ka jing bom ki kli su na ka ya ka thì ngay pada kalian jong sim bat ka dorba ngin hapanya perhat hi hapaya dai bat kani kabenta ngin hapan streamline akan nobador ni hapan wanra ya jing kucing supa